Ka jingpyntip na ka East Jaintia Tourism and Environment Protection Society, EJTEPS, ka pyntip sha baroh kito kiba kwah ban shim bynta ha ka Miss Latuting Meghalaya 2025, ba ka tarik kaba khatduh ban pdiang ïa ki kyrteng jong ki nongshim bynta kan dei ha lane shuwa ka 4 tarik u Naiwieng 2025. Ha kane ka jingïakop Miss Latuting, ka first prize kan long 50,000 tyngka, first runners up 20,000 tyngka, bad ka third prize kan long 15,000 tyngka. Ka East Jaintia Tourism and Environment Protection Society ka pynbna ruh ba kan pynlong ïa ka jingïakop lum plastik lane ka plastic bottling competition, ha kaba kiba shim bynta ki donkam ban pynlang noh ïa ki plastik naduh mynta ka sngi, bad kin pynpoi pat ïa baroh ki plastik ha ka 12 tarik u Nohprah 2025. Ki prize na ka bynta kane ka plastic bottling competition kin long: first prize 50,000 tyngka, second prize 25,000 tyngka, third prize 15,000 tyngka, fourth prize 5,000 tyngka, bad fifth prize 3,000 tyngka.